Good morning, students. Tiha papipet akan nikadur pio I ayu. Tiha kan nikadur nginyo I ya kilum kithem ki bajerngam bat ikadur jong u sympyllieng. Ti u sympyllieng ulong uba itanat shibun bat ubadan buan rong. Tiya u sympyllieng ngiju I hakapor kabakumno hakapor hadien bala rang uslap. Tika ka penong ya kani ka jingmi jong uni sympyllieng. Ti ka jing shat jong ki kejat sni ka jing mi jong ka sni ka jing shat jong ki kejat sni ha ki hadien balarang uslap ka penlong ya ka jing mi jong uni sympyllieng. Ti menta ka sni na ka benta ka Khasi literature ngin shim ya ka quote poetry kata ka pansngat kser kisau ayom ngin shim ya ka lenong ka basan sympyllieng. Dementa ngap ha ngan puli bat sya skor bah kumnu ngakeno ikini ki kentien. Sympyllieng benyup kala slap kithem ki kiu tedam. Jingdum kala tap ki luom bat kithem. Kena ki risa shaw ki perta sympyllieng khwai dok ha aingan khwai manga. Kikshat ki dom lo ki riat ba itieng ling kum ka ko umi sympyllieng. Kena ki perta shaw ki risa. Sympyllieng khwai dok ha aingan khwai manga. Uslap ularang kasngi lakendiang. Sympyllieng uphanang ki kejat upawang. Usiar urisa kena ki perta. Sympyllieng khwai dok ha aingan khwai manga. Tikani kade ka poetry ka basngo tenat ka balatho da Elias. Tiha kani ka poetry tu nyapet ayu u melung u yathu ingi syapang uni sympyllieng. Benyup kala slap. Te benyup hangne kamut uslap red mde uslap ubajur e. Benyup kala slap kithem ki kiu tedam jingdum kala tap ki luom ba kithem. Te hakapor ba kabeneng ka slap benyup ne ka slap red umtu. Kithem ki kiu tedam kilithem ki jakat hem ki sedang ban kiu tedam. Te kani video I bat ngi julap ba shuai nuksa menta hakapor men step kabeneng ka shit bah. Bat hakapor men sngi ka sedang ban slap. Te ka jinghap jong uslap ka penlong ya ka tu ka jaka ban penmi ya ka jinhau. Te kan dia ka jinhau ka sedang ban kiu bat ka sedang ban ka dum. Jingdum kala tap kilum bat kithem te ka jingdum kala sedang ban tap ikini kilum bat kithem. Kena ki risa shaw ki perta sympyllieng khwai dok ha aingan khwai manga. Te ngiju asngo baki kena ki jia perta. Sympyllieng khwai dok ha aingan khwai manga. Kikshat ki dum lo ki riat ba itieng ling kum ka ko umi sympyllieng. Til om ba kikshat ru ki sedang man ka dum da ulo kando. Bat ki riat ki ba itieng kamtam haba pi ya den ti ne ba pi let ki than so ra le ni ki than mau san ram hakapor liur kata hakapor ba jur ba uslap kanu ka long shisha ka ba itieng haba pi pet ye ki riat shapo. Ling kum ka ko umi sympyllieng. Ti haba pi pet ya kan ni kadur. Sympyllieng haba umi ikumba lashna penwandur bha kum karinti. Ko angne kamut penwandur bha bala penwandur bha. Ti ikumba uni sympyllieng haba umi ikumba lashna penwandur bha kum karinti. Ti ngio sngo bakini ki kena ki perta ki risa sympyllieng khwai dok ha aingan khwai manga. Uslap ularang kasngi lakendiang sympyllieng uphanang ki kejat upawang. Ti hadin ba uslap ularang bat kasngi kelasdang ban mi biang. Ngio I ya kajing mi jong sympyllieng. Ti kendiang hangni kamut ba yo I syai bah. Bat phanang kamut ba kawang. Ti hakapor ba uni sympyllieng I kumba u phanang na uwe ulum sya uwe pat ikumba phanang yala di na uwe ulum sya uwe pat bat ngi juong ba sympyllieng khwai dok ha. Ki kejat upawang.
Te ong la ong ru ba I kumba upawang ya laki kejat na kawai kejaka syakawai pat. Te pawang kemut ba penki syadian ne syakmat syakadiang ne syakamon. Usiar urisa te usiar ru usdang ban ken I hadien balas dang ban mi biang kasni. Kena kia perta sympyllieng kwai dok ka ai ngan kwai manga. Te hang ni umelung uya thu ingi ba hakini kilai teli ki dukhat jong kani ka poitri ngi I ba umelung uya thu ingi ba hakan ko por uni sympyllieng umi mat kata ngin shem hakan ka poitri balaong padaya thu hangi ba ngiju iya sympyllieng hakapor balarang uslap. Te hakapor baslap kamtam hakapor ba kabeneng ka suslap benyop ni hakapor ba kabeneng kam da juthan uslap kaperthei kamariang kakadum da kajingkiu jong ulo khandau ubangi juang bat kikshat ru kikadum de kini kilo bat kamtam lile kanu kalong shisha ka ba iting hapa pipet ikiti ki riat ki ba jeliu henrei tang shumi bat kasni hadien balarang uslap bat lami sympyllieng kanu kalong shisha ka ba itanat apa pipet ya ka beneng bakashai kadar ti usiar ru usdang ban ken I namar baka beneng kalas dang biang ban shai naka jingmi jong kasngi pat ki khana ngi jios ngo baki khana ki jumlien banya perta sympyllieng kwai dok ka ai ngan kwai manga namar ngi nget ba uta sympyllieng haba umi uta sympyllieng I ong ba sympyllieng u kwai dok ka tena kata kadau ki khana kum ki khana ka jingnong khana ngi nget ba uta sympyllieng u kwai dok ka shisha tela da uta sympyllieng u kwai dok ka mangi ki khana ru I kwa ban kwai lemi te ki dok ka na kata kadau ngi ong sympyllieng kwai dok ka ai ngan kwai lem manga to ai ken manga ru ngan kwai lemi te ki dok ka tinga nget ba pinsas ngap bat pule bahai kan ka poitri nadadan jing e ane dan ki benta ki ba pimso thu ng ba bansa geli bli shibun